Hadian ki khubor bakala jia ka jingsha panpat ki electronic voting machine EVM haka kenhon ki bri ki bamla bani thu durkman kan badang yat ka jingtap vote election MDC haka arpoi teri urampang arja arpusan hasautli ki polling station kata artali ki bahap hamusniang rengat constituency but artali habatau lakadong constituency jongka Jante Hills Autonomous District Council JHADC ka office district magistrate ki East Jante Hills district haka port janmet kala penjari dak hukum bakenthop ya ki Kyndon ki Tyngeh hasnong wapong skor bat batau. Katkum ka hukum hapo ka section 163 Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS daw Shivansh Awasti IAS District Magistrate ulaang bakala don ka jingle thambor ka bala wanra ka jingjulor ki EVM ha ki tegi polling station bat kini ki rukom le ki pens irman sim ya ki patba bat kala ban lam sa ka Jingjia snam. Kahukum kalamaham ba anam sya ban lumbrio palat sangot hakite ki arsnong lai tang hakas ngi tap vote biang shu kahukum kalamana ban ra ki tiar siat ni ki tiar pen mensau nalor ka jingtmu pen wet ya ka lait kawan ki patba bat ka bala ban lam sya ka bam shong sok shong sngan kini ki artli ki MDC constituency ki de ki bahap hapo ka Jante Hills Autonomous District Council JHADC bat kini ki Southli ki polling station kata ka wapung score A but B ka 7 batau A but 8 batau B kin tap vote biang lasai kasngi kata ha ka arpwa tarik rempang arja arpusan Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya